Uwei na ki nongak komedi jong ka Kynhun Lamjingshai Channel, ba la tip kyrteng kum u Spurding Shai Kharlynnai, hynne ka sngi u la wan ha Bijou Cinema kum ka jingwan ai mynsiem ïa la ka jong ka phlim bad ruh ïa ki paidbah kiba la wan ban ai mynsiem ha kane ka sngi, bad ruh ïa kiba la ïa wan ban ai mynsiem naduh ka sngi sdang pyni ïa kane ka phlim. U la ong ruh ba u sngew lyngngoh eh ïa ka jingïaid bha jong kane ka phlim, namar ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ka kynhun jong ka Lamjingshai Channel ban shna ne ban pynmih phlim. U la ong shuh shuh ruh ba kaba pynsngew kyndit eh ïa u ka long ba ha ka la sngi U Blei, ha kaba i la ïoh jingtip na i Marangbah ba ki paidbah kiba wan peit ïa ka phlim ha kane ka sngi ka long da ki phew hajar ngut, bad haduh lynti jong ka khyndai lad ka la block lut ïa kiwei pat ki briew kiba ïaid, bad ki kali kim lah shuh ban ïaid na kane ka jaka namar ka jingbun palat u paidbah uba la ïeng lain. Te sngewkmen eh shi khyndai mo. Namar kaba long kaba ym poi mut ndur re. Poi mut ndur re. Poi mut ndur mo. Namar ka dei ka long andat ïa lade ngi long ngam pat shu ak kira. Long shu ak funny mo, ka kham suk ka funny ban ïa ban ak kan. Ka acting ka kham suk te funny te am kumno ka long. Ka film te long re. Te sngewkyndit kein ïa lade ba nga nang dei tang ka first film mo, sien ba nyngkong ba nga ak film. Ba nga mih tang khyndiat ruh nga sngew don bynta pat ha ka film. Ani nga sngewkmen eh shi khyndai bad nga sngew ïa ki paidbah ruh kiba kyrshan ïa ka team Lamjingshai bad ïa ka film jong ngi, ka film Kajuk. Blei, blei un kyrkhu. Hato Sunday phi wan, phi sa na shnong, ah? Sunday. Sunday te ngam wan re, ngan nang na shnong. Phi kumno haba ïa YouTube, kumba ïa boi tu. Ani long, ni long shock, shock. Shock. Ban mih tu. Long, ani nga kyndit nga kumno kata. Mesti YouTube. Nalor kata lei ngi lei sa dei mynsngi ym don notebook re. Haduh 7 baje. Te 7 baje mynmiet, send mar ba WhatsApp, nga shu peit. Ani nga kyndit. Aku kata. Ani, kumno kane ka lah ban long ani kali ïa lei der. Oh, na la peit, la peit, la peit, peit. Ani ni, ni, sngewtynnat. Man shisha. Ki paralok jong phi kynthei, ki lam lam ki sngewthuh, tang ki lam sngewthuh. Ki don la la kam ba rap nga ngam dei re ba wan khnang ba ne mo. Re nga shu wan donkam ïa lade shawei re, te nga wan shu don ba ne namar. La kut kane ka film Kajuk, ki dang ak biang. La don te ak. Ki tang ni ka serial jong phi, ki wan sangeh mynta. Mut la kut ka Kajuk, kane Bijou te pynken biang. Oh, teng niam. Mar mas kut kane te, ïa mynta te ïa te, ka Lamjingshai te ka pynmih video. Namar kut kam mar ba ruh shane te. Kitu ar ngut ruh ki don class. Main te dei mar ba. Ngi te ngi long katba donkam ka script ngi. Mar ba te mar ba beit. Nga te ngi te long mar ba te da ak kano kano ruh hap khot beit mar ba. Ngi te long. Long pyrsa. Oh, pyrsa. Mar ba, tau. Pyrsa. Oh, ïa benar ïa ta bun kyrteng ngi. Mar ba te kawei. Phi shu khot kumno ha YouTube? Phi. Ha YouTube. Ha YouTube te ta kan bong nga la bun te don ba ki khot thaw mar ba, pyrsa mar ba, ba mar ba. Kyrteng ka kyrteng kawei, bun kyrteng pula. Non kyrteng re. Ni bun ai no kawei kyrteng. Ma kham main te jabna phi namar ka. Jabna. Pani ne mo ba. Oh, jabna. Jabna. Balei ai jabna? Balei ai kyrteng jabna? Ba ki kylli ïa u briew ba ïap. Tu ne em tau jabna. Ki kylli ïa nga de, ki long ki kop ba dei ma nga ban mat ba jabna, ba long ba riam jakthur makthur ma. Tai, sa ki pat jabna. Ki shu ïa shet, shu ïa pon, ki ong nok. Ki ong ki shu ïa thang ne shu ïa dep. Te nga pat nga ong kein, ki ïa rah khiew te mat ki shu ïa pon. Ki shu ïa pon. Da la ki ïap te ong ki shu ïa thang. Te ïa rah khiew te ki la shu ïa dep mo. Ki rah khiew. Kita ki delok Marangbah ne, delok phi. Ha? Kita ki kren ki di ba ai Marangbah ne, delok phi. Adak pani te ka la long. Bun na te kiba ïathuh khana shnong. Te nga ruh nga la dep sngewteng ïa. Te samrkhie ba tang bun ong kata ka jingmut jingpyrkhat. Ban poi shaduh ak YouTube pat de. Marangbah ba pynwandur ïa kata.